Hadirin gajingon yakhi joga Joint Action Committee na ke lightly ke polling station ke bahab mersua ka motion road constituency bat mentala penhap syaram brai na ka be syong yakhi apreng surok uba penchangan NCM ubolong deputy chief executive member jong khasils atau district council ula ong bahaga je gendo bagi ngilam jong ke JSC lekot manaka liang jong unra biang haka isi yakan ka kamban review yakan ka jeng penhap yakan ke lightly ke polling station na motion road syaram brai maka di penhap ka dairu namar baki niki lai polling station ki hap aka MLA haka hap apa Karambrai constituency kila perkhat baka nong babhan nakam ta jongki hani namar bakla mi ke jeng persyak baka jeng bomhon nang jeng leng jong pai ba kumtan nak leng ka isi ke nyakan biang yang ka kam maka la banonra deka amendment ban pen kelai ka ain khnang bayi ke niki lai ki polling station on penhap biang Hamotion Road MDC constituency Nashitisha thain nong trai sep ngi ki bangi don arpoitli ki shnong ki badon lightly ki polling station kata ke polling station kadai mesai polling station mausmai polling station bat langdong dai polling station te kumba pila I nadu mene ba ngi syong hangne ha pring surok na kadau bangi klem yo bat klem ailat ingi banrung sene sepo jong kaneka KHDC ne sha bania kendu bat ki EM ne ki badai pej hak badai bat kaneka jingphe yakini ki constituency ki bathmai ki badon menta haka delimitation ma hadin ka delimitation ka don kaneka selection committee ka bala penhap yengi penhap jubor yengi nama Ocean Road sha ramrai jirngam te menta pat haka jing yakendu badu PNC mo badai chairman jong selection committee kular yengi ban review biang ban penne beng yengi Ocean Road constituency ya arpoitli ki snong but yakini ki lightly ki polling station but kani ka review meeting kandon haka khat khandai tarik December ubnai no pra ubanwan syai but ni ai da ka message ka basyai sya baro kinong ilam ba bat kumjuro I pajba ba penbena ba ngila lom biang mene ngi klem kren sepi direction ne namar ba ngi habat pan ki jing monjor jing pajba ki pajba ki larai ba ngi hun ya kane namar ba kadon lang batu bat titus ubadai option leader jongka opposition party ma nang takato kani ki em ne ke don lang to ki lakular ini ban don ke isi meeting shwa din nang ta kinsa wanra ke review meeting bat kin pene ini Hamotion Road ban nakleng jungi lada nakleng jungki ki kular thok kinem penhun ya ke jingkwa bat ke jing trang ke jungi ban ne bai Hamotion Road ban nim ba nginem lai cha ramrai jengam haka khat khandai tarik ngin apai shwa lada kani ke jingkular kalong ka nem penhun yengi kemur haka arport tarik ngin sa lumbeng bat ngin sa songbeng ke meeting bat hadin kata pada ngin sa penjur susu ya ke jing ki lane ngin sa le da kanu ke jing ki ka ba kham penjur susu ban ya ke ne ke jing ki ke jungi menta ba hadin ars ya kata tingin lo aban kentok ya kata namar ba hadu menta hi ngimko aban kentok you know ba namar ba kumba fitip hi ba barabor lak hadon don hakano kono kasnong hakano kono taw hakano kono kadong ni don hi ulang yong uba kwan uba kwa tang ye kejing muntoi banyo jing muntoi simet te ya kata tengim ko aban kentok you know ndrengi kajing kwa jengi ki pajba baro arpoitli kisnong but lightly ki polling station bangin ne pa Hamotion Road ladangim ne kemut haka kendai tarik haka jing kani ke meeting review review meeting jongki kim penne engi kim penwan biang engi kemut ba haka arbo tarik ngin don ke emergency meeting hadin nang ta pada ngin sa penjur susu ya ke ki ngimtip hak ta kesngi ta lese nakaleng jong kini ki selection committee bat kumjuru jong ki KHTC ki MA ki MDC ki haban sim jikit lada JAA ya kini kisnong jongi ki ba don arpoitli kisnong bat ki pajba ngawang pi ladangi kintangi ki ba thebut ru ar hajar sanspa tam ngidon tangi ki ba thebut ki ba yo thebut ma ki ba ladon ID menta te lada kin nadu ki hunlung ki khna ki temen ki kro itu telele te ngimtip syu katno ki don ma te nakata kadau ngi kwa ba ke jing kwa jungi kalong ba bagine Hamotion Road bat ngimtre todot balada ki penbor ngi kemut balada JAA hadin habut ka KHDC ka selection committee bat kumjuro ki MDC ki badon benta lane mano badon benta ki habanton ki haban sim ye ke jing kli nang ta perlok na ka Joint Action Committee kabo kajing kuat jumji kalong ban penne ikni ki lightly ki polling station kata kamut ka Mausmai polling station ka Ladongdai polling station ka Misei polling station
bakin nang ne ako ka 29 motion dot MDC constituency. Namar kumpa pilatip i bahaga yung dobar nga pas ita dimsem amendment bill ba iga ba asen lu daw gubernur kakabagi ni gilay taligi polling station kamau sumai kalarong dai kamisay nga panhap biang siya ka 28 Rambrai Jirngam Konjungsi kajing mut yung iya katukapor kalong namar ba kini gilay taligi polling station ki hap haka Rambrai haka MLA ki kadon kajing ong yung atu kami yung ba balay ngimbu lang be haju bat MLA ba MLC jadi bangila pas asen gubernur kalong ain menta dan gini perlok kumbang pau menta sini ibubun kim honi kani ka ka bangila ya haji kedua jungi menta sini la transhai ki ba namar ba kajing ko ajung pai ba kalong kum ban ne bian ba 29 motion dot MDC Konstitusi kumbakalong banswa kaya kaliang jonga kumbu DPCM bagi ia merentan ba dilukain ila syai ba in review biang ikene inang relook biang ikene but next kamba kaisi kan ia menjurlang bat ni ba in place biang po house na bata berwat onra biang ya ka amendment haji dikene nang ba kan penhun ki no sosno ki pada begitu ki jaka kata kadiga ka bang ayat ni ka sebelar ba kumdu in discuss kadi nga kaisi wala kaisi ngin sa place apo ka house na kabanta ban wanra biang ka amendment na banta kani ka jingkwa jugi namar gin hau kana tri jong ni December ni long ka session bala kani ngin sa place kani ka amendment dium sila amendment biang